Kaburam ka jingo kalong yu blay leng ba ka ni kalan ka jing ku blay ya ka Good News TV jing sang samla ke jipi sinat sep ngi leng ba ne ka program wan ban mani man la ka step ka jing ku blay ka jing pediang so bahaya baro ka kerteng ka tiang ba ka badon bor tam ka jing try ba nong pen imba e jong yu Jesus Christ ba pelai pelai bor knang ban don ban talem ha ka ni ka program kabenta ka bangin puson na ka step kalong na ka gospel ka jong Marcos kalong ka bakandai ki dekot sau po kandai hadu sanpo ka ba ongkum ni na ba ya ubriu baro an kelan melu da ka ding kumba kelan melu da ka melu ya ka jing kenya baro ka melu ka bah hanrei la da ka melu ka kelablat di da pin tiang pat ya ka tu pinya don melu halade ladi tu pinya sukro para log hi ka bang ka banya pusan kalong na ka tu ka kentien ka baong tu pinya don melu halade ladi haga gospel Marcos haga ni ka lenong kendai uji su kran na kisan ran jong uj pang ka jing don kam ban im ka jing im ka ba pan pau ka jing e jongki uji su upen sngo thu ba ka ba bot yu uji su kam day ka ba ya ta ka bor berkat lani ka jing start kenja perthei hanrei kalong ka ba kya bat ka ba jeliu hadu kata uji su u banjur hangni ban hikai shpang kata ka jing kya jong ka pop bat ye ka jing don kam ban bat ye ka jing long bajanai baken jaman sim hakni ka dukhat ka mala puli mentan na bayu breu baro an kelan melu da ka ding kum kelan melu da ka melu ye ka jing kenya baro ka melu bat ka ding kidan ka jingmut ka ba jeliu ha ka Bible ka melu ka thau ni ka jing pen khot bat ka jing pen ne ye ka jing ba la ong la shem ni ka kentien ka melu kum balai phuai sien ka Bible ha ka kitab barem la pendon kam ye ka ha ki jing knya ban pen i ye ka jing ye te jutang bat ublei Leviticus ar khatlai ka ding pat bun sien ka pen i ka jing tenju kadak jeng kajing tenjo bat kajing pen khot ha iwei Petras iwei henyo ni syam ko angkum ni kenang bakata ka perang da kajinget kenang bakata ka perang ye kajinget jongpi ka ba kam koridor ye ka ksiar ka ba jotno la perang ro ye ka da kading on yo syam ye ka ha kajing ya ro bat ka buram bat kajing long buram ha ka jing pen pau u Jesus Christ dungnya pusan yakini ki lai tali ki man halor kani ka pang to pinya don melu halade lade kamat ka baning kong kamelu ka bakalem melu u Jesus u batai chma ka jing don kam jung kamelu abu ong kamelu ka bah hanre ladak ta kamelu kala blat da pen tiang pat ya ka hang ning yu ibu kedau ya kebentak bekong san jong kamlu bala pendon kam ya ka ban tengkai ke jing bam ban pen khot yaki ban pen bang ya ke jing bam na Matias lang basan khat lai u Jisu kedau ya ke nong bo jong u ong pi long kamlu ka perthei niu i ya ke jing pen sri me ke jing khot ya ke bangen ban pen ne ya kata ke jing long kerpang ba ke jing la jongki ban long kin nong mi khmat ki jong try Jisu hanrei ka jing du no ya ka jing long melu ka bu jing keliken syapang kata ka jing long bajanai bat ka jing ngai jongi ha ka perthei ka bu jing keli te ka melu ka bom dei ka melu ka mi habang ya kren kum no la chnai ka melu kamlu bom dan jingmat ka bom dei kamlu kami haba khat ya kana duriau rengkat bat ki jabo haba ka ka kelajan hau kasak kamlu hanrei kam dan jingmat balai namar la khlek lang ya kata bat kita kinar la ni ki jabo abat tong ya ka ikum kamlu hanrei kam dei kamlu yang ngiru ki kita ki bapen du no ya ka jing bang jongi kajing jiet ban pet shakapop kalam take away ni pet banyo ikajing hun shimet ban ye ka jiet ye kajing long senran ka ba pat ka ba chuat
Marcus lang ka ba prat kot lai pusan lanong ka ba kendai sa pulai sa punyong lan puli ni kini dekot ujisu maham yang ibangim dei ban du no e kata ka jingger ku pula ai nak benta jongi simen bat nak benta kiwero namar ngilong ki jingger ku habang ngilong kamlu kum kisan ran ka jing im jongi ka dei ban kata ya ka im lang salang ka jing don jongi ka jing shisha ka dei ban long ka ba pen bah ha ka jaka ka bangi don ka im lang salang bangi long ka saki ngilong ka nuksa jong ka jing ku jong ka jing iubi lemda shisha ka jing long ku jong ka gospel kala jano na ka jing im jongi haba ka ni ka ja ni kala long kum kamlu ka bom dei shu kamlu ka bala do no ka jing mat klem jing mentoy klem la shu ban pendep ya ka kamram ujisu la penset kum ki kristan namar ngim shimla shimkya ya ki jing ma ham jong ukres shapang ki jing ma jong ka pop ngila long kamlu ka ba klem lu kamat ka ba ar do pen ya don melu haladi ladi kini ki continue try Jesu kashi thi ki kolosai sound real ka pen kan mau ki jing don kam jong ka jing kren da ki tien jali ja bala pen thiang da kamelu kenang bakan kentiu ka jing ya teli bat ka jing ya dei hapdeng para banget ka jing ya dei jong ki jing kai kaya chado ka jing im ha ka ni ka juk jong i menta baki breu ki mat ka jing tanju ka jing ki sha ka li ki jing long janai ki mat ka jing knyot ki im lang sa lang ka im lang salang ka pet ki le kum no la ki ngat jing sha knyot ka nuksa jong jing sha kalan bulu da ka ding ka pen kan ma ba don kam ka jing pen khoi chimet ka jing im wat ki im lang sa lang ro ka don kam ka jing pen khoi kanang bangin san hakalenti kristan berkat pang ki breu ki ba mat ka jing tanju kum ka ding hanrei la da ki yai ne ha ka jing kini ki pen pau ta ka jing long tan rai jong kam lo ka bu Jesu ong ka jing long bayai ne jong ki kam chim la bat scam tang yala ka jong ka jing im tang yalong ka jing yala ka jong ka jing janai ka ba kan jaman sim hanrei ka ni ka long ka saki ka ban ktar ka im lang salang bat ki ba yu i ki kin ong u Jesu ula ong pilong kam lo ka pratai ka pen i ka nuksa ka ba kaban pen preng ka jing suk pa ka jing kermen kani ka nuksa ka khot ki bangai ban long kita ki nong ya trei ban pene pensa lani ban wan ra ka jing ya shong suk ka jing ya suk ha ki jaka ka bangidon kat bang yo lat da ka bangi pen pau ya kata ka bor ka bala ban pen kala jong ka jing bala ban pen kala dur ya ki imlang salang ka bala jat ka bala blat bangin pen pau ya ka da ka jing e ublei nakata ka daw ngidon kampan don melu to pin ya don melu haladi ladi kamat ka balai kamelu kacing suk bat kacing long shitali kanan ka wi ka nuksa le se ka bay day hang ni ya kamelu bat kating ngiju shem ba basliu ding lahad pe laning sliu ha shola kitu ki renga lan ki ding ka bangi thang teng teng ki bsiat kumba patei haba kalong kumta ngiju shem ka melu ni ber ka ding bat ka to ka jing bsiat ka jano kumta ka jing imbriu pat ni so thu ba haba don ka jing bsiat lani ka jing ka an jo ka jing pat don ka jing pat ya pra ha yeng lani ki imlang salang lani ki wei pat ka jing sniu ki ba bsiat ha ka jing im ka pangila pan yo i habla ber ha ka jing kren ne ka jing le jongi da kata kamlo jong ka jing em jongi katakan tem ka jing kulmar lani ka jing lani ka jing jot tangin kelia la de ni don ne em ya kene kamlo haba ki banget ki le persha i we pat ni do ikalat ban long mlo ki melang salang ka blasha penjot da ka jing le persha ni sim benta pen ban kum kamlo ka bala blat ni do no ikalat ban saki ki kristan kum ki saki kris ni kelet ban pen i kicing iwe pat ni wat yala ka jong ka hok lada ka gospel ka dei kicing long melo kicing im kristan dia dei ka gospel ken ka ban pen yaso ya uwe pa uwe kristan bat ki we pat hakini kisngi ni osno pa man kicing ong ki ba ong bang shu ka basong si ka long wat ban let jinga sang na ni kicing shakri blay bang shu man yo i kita ni jar kerteng ka e kicing mod jung kani
kamut ba ngila le ban pen ketang palat lani ngila le bangila long ki pala blood dakajing bom kuat u isaya lanong kandai dukan riu hakajing tul pach pakajing wan mesaya ulong ni puli bhai ka tu kapur Christmas usim kajing sok bu mesaya ulong usim kajing sok dei ma u ka gospel ka bangin pen bana ti balai kanya bangi shakri usim kajing sok ngim don jing sok bangin pen kajing sok ka wei ka daw ka long namar ushabi ula sarang bangim ju ai penyang lapa yu jisu wan ra jing sok rei ni glad no kata bangi bat kita kinar shabi basarang ka pertei ki bala pen kelano ya kam mlu pakan blood jisu ong yu anes khat sawar punyo ya ka jing sok nga ino happy ya ka jing sok ka jonga nga ai happy kumba kata ka pertei ka ai nga ai manga happy but yu anes khat nyo arpuai jisu udwai babaro kinya long shitali kumame ko kupahanga ngaru hame bakiro kinya long shitali hangi bakata ka perthai kan yo nget balapha mame yanga kumno te ka perthai kan nget larangi bun kam banya mai banya nia ban omdon jingya suk omdon jingya ma ka jingkli kede yangi hanrei habange iwe pat habang ye makasuk kasan habang ye hakajinya map kajinya kamen kapa perthai habaka pet yangi ka perthai ka bala sha luteno kajing suk ka perthai ka ba word but what ka kajing suk ka perthai ken habka yu kajing suk jong ikan keli kumno pila ban suk hang taken in sala pan jubab kamdei namar bangilong kumju kamdei namar bangya day jing mot hanrei ka day namar ba ushabi jong ka jing suk ulong ka nongrim jong ka gospel ka bangapla u jisu ken kani ka day ka pedeng jong ka kubor u jisu ha kini ki khot ki ba ngim not bat ngim day ban le pop kat paman to tip bangi day ban sha san ha ka ding ki jing tanju man ka por tangkum tangila ban kata ikibadan saudong jongi takabangin nang roy nginang san haka jing suk pat ka jing yatli kalong ka badon kam namar kataban kan mau ki jing yale bat ki jing bom ya song thu jing mot ba ki day ki benta jong ka jing im hanrei ka rukom ka bangi jit banya penbet ban wan ra ki jing ya suk ka jing ya map ka kren ya ki jing long mlo jongi ngila ban tay ki jing song yatli bat jing ya song thu jing mot iwe pat da ka bangin ya le ban long kinong penyesuk haba mi ki jing le ngi dei ban bo jing mot bet ki jing tmu bat ki jing le jongi da ka jing jet ka jing jet ka jing map jet ka jing sngolem jet ya ka man sim ka badon ka jing song thu ya ki we kini ki nong rim kinya lam shi ka jing ya dei ka badon ka jing ya suk bat ka jing buram mar kaliang kum tangi don kam pangin don kata kamlu jong kajing suk pat kajing long shitali ban pen kot gini kajing pusana kani ka step tongin perkat langi don mulu ne haladi lada mangingi sha prang ka dingi don ne kamlu kajing suk bagi long shitali ai bakani kajing pusana kani ka step kan long kajing hikai ban wan ra kajing penbet ha kajing dei jongi la yang hasem la jaka tray wat la ka balang hak im lang salang tongin persyang ban kajing im bat kajing long babet bat bacanai ban tau ya kajing suk kajing tali ha kajing dei jongi ai bo an ber yangi kum ki melo bo wan ra kajing bang bat kajing spun sha ka perthai ka ba klem jing ma ka ba ngingi im do blain kurku nak menta ka buram ka jong blai amen ini tuai ablai bo pa uba jing uba happening utrai ki try was em ki em idap dak jing aingo eme a try nam tau kun ba jing Jesus Christ ubalong ma u ka melu ka perthai ha ka ba ula penkit yangi bangi long kata ka melu ka jong me ni aingo eme na pata ka kubor ka step ha ka ba ide ban don ni kata ka melu haladi try ba
bun sien ngi ktang palat ko trai ki ktien ki kam ki jing le jongi bat kam bun sien ngi lapen blat no yala ka jong ka jing em namar ki pop trai be e ngi duai namar kata to ai be ka jing bang jong kam lu kan wan tang na mehi yarap ngi ngin long kita kim lu ki ba ngin long ko trai ki jong me ki ben long ki nong penyesuk ka pedang ka perthei ka badap da ka jing ya le ngin long kita ki babat ki chalong shitli hapren ka perthei ka yapat yarap ingi kom ki banget ki jong me ko try hakene ka step ka bangin ang pendam mele de ban shashkor ka tien ka jong me iwe pi we ki shashkor ka kubor ka step bangin shime ka jingkin clear bangin long kam lo hala yeng ngin long kam lo haka jaka ka bangi don haka balang haka imlang sa lang haka jaka tray ngila ban long ko try ki break ba shak nyot haka jing jong ka perthei ngila ban long ban kita ki balong kinong shot ben yiki way habang yim singo thu ko try ya kata ka jing long ka jongi jisu be to shimti yangi ben pen kendo yangi bangin singo thu bangin pediang ko try be bangin don melu halade la dala sha prang yangi hapren ki jing ka perthei ai bing long ki ba janai hakmat jongi pendon kam yangi ko kan rat be bangin long kam lo jongi ka perthei ka ba wat pa ka ba ut hakini ki si ka ba menta shimti ko try be ya ka step ka si pro ka way shimti ko try yaki program jongi ka good news TV nang ni shakmat don ron ka di way pi bela shak skor banang khot di ki way pat ro ko tribe it kina yes ngap ka kubor nakakatien ka jome sngo ka jingkar pat ki jongi ko konrat ni pa ni kini baro haka kerteng ka jong utrai pa unong pen em jong Jesus Christ amen